Ngin peit na ka kitab u Job. Kumno u Job u batai ïa ka jingïap. Bad jia aïu ïa u briew ha ka jingïap, lane hadien ka jingïap. Ngin pule ïa ka kitab u Job ka lynnong ba 3, ka dkhot ba 11 ter ter. Ka ong kumne, u Job u ong kumne. A balei ngam shym la ïap naduh ka kpoh ka kmie? A ba ngan jin da la aiti ïa la ka mynsiem ha ka por kaba nga mih na ka kpoh ka kmie jong nga. Balei te ki khohsiew ki pdiang ïa nga? Balei te ki jingbuiñ kaba nga kjit? Namar la kumta ngan jin da la long jar jar, bad ngan jin da la ïohthiah, bad ngan jin da la ïoh jahthait. Lem bad kiba syiem bad kiba khraw batri jong kane ka pyrthei, kiba la leit ha shuwa jong nga, kiba la ïap ha shuwa jong nga. To. Haba u Job u batai shaphang ka jingïap. Sngap bha, don lai tylli kiei kiei kiba u Job u batai ha kine ki dkhot. Ki don shibun kiei kiei, tangba sngap ïa kaba nga la dep ban pule mynta, ngin peit u Job u ong, da dei ba nga ïap naduh kpoh kmie, da dei ba nga ïap marsien kha ka kmie nga, ngan jin da la long jar jar ha ka jingïap, ngan jin da la ïohthiah ha ka jingïap, bad ngan jin da la ïoh jahthait ha ka jingïap. Lai tylli. So haba u Job u batai shaphang ka jingïap, jia aïu ïa u briew ka jingïap, ka kitab u Job u batai u ong, da dei ba nga ïap, ngan jin da la ïohthiah, ngan jin da long jar jar, ngan jin da la ïoh jahthait. Kata ka dei ka rukom batai jong u Job shaphang ka jingïap. U ong ngan jin da la ïohthiah bad ngan long jar jar lem bad ki syiem bad kiba khraw batri kiba ïap, kiba la leit shuwa jong nga, kiba la ïeh ïa kane ka khyndew ba kan long shrah bad ba kan long kynjah. Ngan jin da la leit lem bad kita ki khun syiem, ki syiem kiba tei ïa ki ïing paki dulan da ki ksiar bad ki rupa. Mar u ong, da dei ba nga ïap naduh kpoh kmie. Dkhot 16 u ong kumne, ngan jin da la long kum u khun uba shu khalor. Ka Baibl Khasi ka ong shu khalor. Na don ki Baibl phareng kiba ong miscarriage. Ka mut ngan jin da long kum u khun uba hap na ka kpoh ka kmie khlem pat da bnai. Ngan jin da la ïap noh, ngan jin da la long kum u khun uba shu khalor, uba hap na ka kpoh ka kmie. Kumno u batai ïa uta u, bad u Job u batai kumno shaphang uta u briew uba shu khalor, uta u khunlung uba shu khalor na ka kpoh ka kmie. U ong kumne, shaphang uta u long kumne. U ong ba ngan ym long kum u bym shym la long. Kum u bym shym la long, bad ngan long kum u khunlung u bym ju ïohi ïa ka jingshai. So, haba u Job u batai shaphang u briew uba hap na ka kpoh ka kmie khlem pat da bnai, miscarriage, uba shu hap, shu khalor. U Job u ong ngan jin da long kum uta u bym ju ïohi ïa ka jingshai, baroh kum uta uba kumba ngam ju long. Baibl phareng ka ong kumne. Or as an hidden untimely birth, I had not been, as infants who never saw light. I had not been. Ka mut kumba ngam ju long. So, ka long kumne, haba u Job u batai shaphang ka jingïap u ong, da dei ba nga ïap na ka kpoh ka kmie ngan jin long kum uta u khun ba shu khalor uba ngam tip ei ei, ngam pat ïohi ïa ka jingshai bad nga long kum u bym pat long briew. To. Dkhot kaba 17 u ong, hangta kita kiba runar kin sangeh na kaba pynjynjar ïa ki briew. Hangta kita kiba tlot kin ïoh ïa ka jingjahthait. Hangta mut ha ka jingïap te. Ha ka jingïap, kito kiba pynrunar, kiba runar, kiba khraw, kiba tri, oh, sorry, kiba runar ha kane ka pyrthei, kiba pynkulmar, hangta kin jahthait ma ki ruh, kim lah ban leh ei ei. Bad kiba tlot ruh hangta kim lah ban leh ei ei, ki shu jahthait. Kim shah leh beiñ shuh. Kata ka dei ka rukom batai jong u Job ïa ka jingïap. Hangta, dkhot 18, hangta te kita ki nongsah byndi kin ïoh jahthait lem bad kita. Okay. Dkhot ba 19. Kiba khraw bad kiba rit ruh ki don hangta, bad u shakri u long uba laitluid na u kynrad. Hangta ha jingïap, kam don shuh ka jingkhraw, kam don shuh ka jingrit. Bad rit bad khraw ngi long kumjuh. Bad u koidi ruh u laitluid na jail, na patok. Ha ka jingïap, phi na kata ka daw, ki briew kiba sah ha patok da ki phew snem, ki ong lah kaba ïap, ban ïa ba shong patok junom. Haduh shi baroh shi jingim. So don na ki, ki pyrkhat kumta, ki shim ïa la ka jingim, ki pthat la ka jingim hapoh jail. Naba hangta kin lait na kato ka jail ha ka jingïap. Bad hangta u shakri u laitluid na u Kynrad. Hangta em u shakri, u Job u kren ïa kine da kaba u sngewthuh ïa kato ka juk hyndai, ha kaba ki don ki briew kiba riewspah, ki ju thied ïa ki mraw kiba duk nangta ban shakri ki. So hangta u mraw un kmen namar u la lait na u Kynrad jong u. Kata ka dei ka rukom batai jong u Job. Hangta kine leh aïu, hangta jingïap, kim leh ei ei. U Job u ong, ngan jin da la ïohthiah, ngan jin da la jahthait bad ngan jin da la long jar jar. Kata ka dei kitab Job haba u batai shaphang ka jingïap. U Job u khlem ong, ha, da dei ba nga ïap te ngan poi sha bneng, te ngan sa ïa shong sha bneng, ngan sa leit sha rud duriaw, ngan sa, lane ngan mane ïa U Blei, ngan sngap ïa ki sur bneng, ngan ïa join lang bad ka sur ka choir ki angel bneng, ngan peit ïa ki surok, ngan ïaid ïa surok siat ka burom bad kumta ter ter. U khlem, u Job u khlem tip kumta, u ong da dei ba nga ïap ngan jin da la long jar jar. Bad u khlem ong ruh da dei ba nga ïap ngan jin da la leit sha dujok ha kaba u ksain um ïap, ka diengam jylliew. U Job um ju tip ba ka don kum kata ka jaka. Bad u Job ha ka Bible, Testament Barim, ka long kumne, haba ki briew ki ïap, ki khlem, kim ngeit ba ki leit sha bneng, lane kim ngeit ba ki leit sha dujok. Kata ka dei ka rukom ngeit jong ki briew ha ka Testament Barim, haba ki ïap, ki ïohthiah ha ka jingïap bad ki jahthait ha ka jingïap bad ki long ha ka jinglong jar jar. Kata ka dei ka rukom batai jong ka Testament Barim shaphang ka jingïap.